ka Jylla Meghalaya ka khatsantarik noilar arjar pulai Ryngkat kiwei pat ka Jylla ka larakhe ya ka jingdap nyau snem ka jio laitluid ka India nakti ki British tak ba punlong ki program rakhe ba fair haki district ka Jylla hanong ba ka Jylla Meghalaya ka ta Shillong East ka sil district umintirang ba ka Jylla konrad ke sangma ulapan her ya ka lama lairong hamadan pulo batsim ya ka rastria salut jongki khatpratli ki kunhun ki bla simanta hakamach pas umintirang ba hakani ka singi ula samru iki khusna ba fair signong job jongka art and craft village award state literacy award ki nongjab hakamach pas nalor ki beipan usimbun mitirang ba badai pe yakatnat urban affairs ba snyo balang dhar ulawan ye don banta ha ka jingrakhe ha jowai west gentle district katba ha riboy district uba Kyrwoh badai pe yakatan excise ulawan matpen her yakalama hanongpo uba pol lingdo badai khmi yakatnat tourism ulalej bani don banta ha ka jingrakhe ha nongston west castle district but uba shakler wajri menteri badai khmi yakatnat sport ulawan mai don la ha ka jingrakhe ha mairang eastern west castle district uba elhek menteri badai khmi yaknat fisheries sulai bidon lang hak jingrakhe hamokraт south west castle district katba ka dr amprin lingdo menteri badai khmi yaknat ka koi kakhia kalawan maidon lang hakleriat east gentle district ha william nagar east garol district lawan banmi khmat do marquis marang menteri badai khmi yaknat phd habak mara south garol district lawan maidon lang do rakam e sangma menteri badai pe yaknat ka puli uba coming ombon menteri badai khmi yaknat food and civil supply ulalej ban penher ya kalama harus sobal para North Garo Hills District katbau ATM mandal menteri badai khmi yaknat community and rural development ulalej ban penher ya kalama lairong ha ampati South West Garo Hills District katba ha tura West Garo Hills District ya kalama lairong lawan man penher ru lampang ka yeng darbar thawain ka Jylla u Thomas e sangma ya ki jingrakhe balapan long haki headquarter jengki civil subdivision bofeir ka Jylla ha ka ba ki MLA ki lalej ban simanta kumju haki office CNRD block